Bali kedon ke jingkhang lene ka suspended ka website jong ka police department na ka benta ki candidates ki ba online ya ki post ki ba hap hapo ka Meghalaya police kadaw ko ban kong kale ba nagaliang jong ka office department kamla ban pentikna ya katarik ka ba maka ka mut bantung ya ki kam ha kipus ki baper ki pade hapo ka Meghalaya police ti namar kata kadaw ki hap ban suspend shwa ya ka website na ka benta ban online ya ki candidates bat kumjuru nagaliang jong UMLA bodon burom jong ka North Shillong ba Adelbert Nongrum ula file FIR ya kabayadei bat karta thongkam hapo ka Meghalaya police namal katkum ka jingtip ba kadon ka jingatengku hakabayadei bat ka OM lani ka office memorandum kabalapunmi hakalai terik uremphang arjar arpuar bat kani ka notification jong ka Meghalaya police namar kata uni UMLA ulatrai shitom bat ukwa ba nagaliang jong ka cabinet lani ka central board of recruitment ru kan shimkhia ba karta jong kinong thepkam ibadei ki mangi ki khasi garob anjointia kan long hadu karta ka balai phuar kumba ha ka office memorandum jong kasnem arjar phuar kilapan pau namar kata ngakorpa de phi ki khun samla ki bomut ban apply ya kene ka Meghalaya police kebenta jong ki pus baper ba phinum ki khuslai shwa ya menta shipor inyai ap kat hadu ba naga office jong ka Meghalaya police kinla ban penbej ikitarik bat kila ban plibiang ya ka website jong ka online application bat kermen ru ba ka jing file FIR nagaliang jong MLA jong ka North Shillong kan long ka basui so bat nginla ban thepkam hadu kata ka balai phuar bat nginyo ru ya ka relaxation ka badi san snem kata ka bomut hadu lai phu new snem